Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kakenhon Europe negeri Sweden. Snem araja apusau di Snem jong Jingshah Thngan. But deiru Snem jong ki babun kita masa Lehkmen hakan gizla. Uni Snem ulas sedang shwa da ka Jingshah shit yalap election MP Lok Sabha. Hadin balakut ke MP election lawan poi saki ayam liur. Hakba kiladan ki Jingshah bak jing tua khandau haki babun ki benta jong gizla. But hakan ki Jingja kiladan ki phongut ki balayap. Bakan thup ya saungun hakashnong nong priang bat palat khatsan ngut hari lom garu. Nalor ki wei pergi Jingja nakada ko jingling shop jong ka bor mariang hakaba kiladan ki ying brio ki surok ki blasha rong haka jing shlei bat ka jing tua khandau bat kaladon ru ka jing julor yaki marap jing pat ba mentau Snem ru usnem babun ka jing ki jong ki pat ba bakan thup ya ka jing ki ka babun sien hari lom jaintia namar ka jing sne palat ka surok jowai rata chera roots hakaba ki kunhun ba per hari lom jaintia kilami batrak plakat bat ban khang lenti ya ka surak ba nang ta kalami ka jing yaki Jingshah Thngan jong ka kong bindas iem namar ka jing bempen bhasyu ka sarkar ya ka surak nong po umden shadu sunapur kani ka jing yaki Jingshah Thngan kalane kumban riu singi ai nang ta sa kisamla puli jong ka skul ba ni hu kilai ki da ka ba Jingshah Thngan kumba khan riu singi lentel bandawa nakatanat puli puthi banwengno ya vice chancellor bamenta u professor Prabha Shankar Shukla hadian kani kalami sakajinge ki Jingshah Thngan jongki samla puli ka North East Institute of Ayurveda and Homeopathy kabadan hamau diang ban pensngau yaki babun ki mat jingdawa jongki bakan thup ya ka jingbam yo stipend kabala shisnam kanthi barki wei patkiman mendau Snem ru ude Snem ubabun tam kita masa Lehkmen kiba pensak kan mau ya ka jela nadu ka jinga kini tiket balit pen ya ka jinga lekai football duran kam nang ta lawan sa Tamasa cherry blossom hakaba lawan pensyong shin daki nong ruai na bari bakentup ya ka kunhun Bonnie M u ekon nang ta sa kunhun tem Europe hakabigong festival hari lumgaro hadian ka tu kan nisngi lawan sa Brian Adams na lor ki weipat kita masa Lehkmen kiba khamrin Shen ki patba kin sa yop and sakhi sa jing Lehkmen Christmas but Snem tmai but hadian kata kan sa sedang biang kata masa Jingshah election MDC